U don uwei u briew ba kyrteng William Miller. U ïathuhlypa ba u Jisu un wan hapdeng u bnai March jong ka snem kaba 1843 bad u bnai October jong ka snem 1844. U ong ba u Jisu un wan hapdeng jong kine ki snem, naduh bnai March haduh bnai October, bnai March jong ka snem 1843, October 1844. U Jisu khlem wan ha ki snem. Shibun ki briew kiba ngeit ïa une u briew bad shibun ki briew ki die ruh ïa ki jingdon jingem jong ki. Hynrei kam jia ka jingïathuhlypa jong u. Don sa uwei u briew uba dei u briew ba u nongshem ïa kawei ka niam kaba kyrteng ka Jehovah Witness. Jehovah Witnesses. Une u dei u nongshem ïa kane ka niam uba kyrteng u Charles Russell. U ïathuhlypa ba u Jisu un wan ha ka snem kaba 1874. Bad ba ka pyrthei kan kut ha ka snem kaba 1914. Lada ngam bakla, kata ka dei ka snem jong ka jingsdang jong ka thma bah ba nyngkong. Lada ngam bakla. Lada ngam bakla. Lada bakla te mut map ïa nga. U ong ba ka pyrthei kan kut ka snem kaba 1914. Kam kut ha ka snem kaba 1900, sorry, 1914. Kumta ki wan bad ki ong, ki buh tarik biang, ki buh snem biang. Ki ong ha ka snem kaba 1900, sorry, 1925. Bad ki ong biang ha ka snem kaba 1975. Hadien ki ïohi ba kam jia kumta, te ki dam noh ban ïathuhlypa. Ki da admit ruh ba, ki da admit ruh ki jingbakla jong ki. Okay. Ngi peit sha kawei ka jingïathuhlypa jong uwei u briew ba kyrteng u Harold Camping. U ïathuhlypa ba ka pyrthei, sorry, u ïathuhlypa ba ka jingrong noh kan jia ha u bnai May jong ka snem kaba 2011. Bad ruh u October jong 2011, hapdeng jong kine ki bnai. Kam jia. Ka don sa kawei ka jingïathuhlypa kaba ki briew ki ïathuhlypa, ki da tieng shisha, ki da shna phlim ruh shaphang kane, ba ki pynshong nongrim ïa ka jingkut jong ka pyrthei na kawei ka calendar kaba kyrteng ka Mayan calendar, ba ki ong ka pyrthei kan kut ha u 2012. Shibun ki briew ki dap da ka jingsheptieng ïa kane ka snem 2012, ki da shna phlim ruh ba ki ong kan kut ha ka snem kaba 2012 jong December 21 tarik. Kam jia kumta. Don uwei u briew ba kyrteng, sa uwei pat u briew ba kyrteng u Edgar C. Whisenant. Une u briew u ïathuhlypa na ka Baibl ba ong don 88 tylli ki daw balei u Jisu un wan ha ka snem kaba 1988. 1988. Bad u ong Jisu, u ong ka jingrong noh kan jia hapdeng u bnai September 11 haduh 13 tarik. Hapdeng jong kine ki tarik jong bnai 11, 13, 11 haduh 13 jong bnai September jong ka snem kaba 1988, ha ka por jong ka jingkhawai, kawei na ka jingkhawai niam jong ki Jiw kaba kyrteng ka Rosh Hashanah. U ïathuhlypa ba u Jisu, sorry, ka jingrong noh kan jia ha une u bnai September jong ka tarik kaba 11 haduh 13, hapdeng jong kane ka jingkhawai niam jong ki Jiw kaba kyrteng ka Rosh Hashanah. Kam jia. Jisu khlem wan ha ka 1988, snem kaba 1988, khlem wan Jisu. Shibun ki briew ki kulmar ka pyrthei na kine ki jingïathuhlypa jong une u briew ruh. Shibun ki daw pynshong nongrim balei u Jisu un wan ha kane ka snem. Phi tip kumno u ong? U ong kumno, u ong lada kane ka jingbakla jong nga ka bakla, kaba mut ka Baibl ka bakla. U ong ïa kane nga ong sha ki nongïalap baroh khoit kiba don ha kane ka nongbah kaba nga don, ha kane ka shnong kaba nga don. U ong tang lada ka Baibl ka bakla, kane ka jingïathuhpaw, kane ka jingïathuhlypa kan bakla. Sngap. Suki suki kam jia kata bad u jia noh bad la shu klet ïa u kumto. Pynmih ïa kane ka kot bad ïa kane ka kot jong u la dei da ki lak, ki lak ki copy. Da ka phareng ki ong haduh 4.5 million copies ki booklet jong u la sam sha ka pyrthei, sha ki briew. Pyrkhat nong paidbah. Tang pule phi. Ïa kane ngam tip la ka dei ne kam dei, tang ba ngan shu pule phi. Kane ka dei shaphang u. To ngan ym ong to ïa kane. Ïoh don ki balang kiba dom ïa nga. Ngan ym ong ïa kane. Alright. U don sa uwei u briew ba kyrteng Joseph Smith. Une ruh u dei u briew ba sdang ïa kawei ka niam kaba kyrteng ka Mormon, ka niam Mormon. U ong ba u Jisu un wan nangne shakhmat hapoh ka 56 snem. Bad u ong ïa kata ka snem ba 1835. U ong ba hapdeng jong kine ki snem, hapoh jong ka nangne 56 snem. Ka mut na ka 1835, phi plus ïa kane ka 56 snem, kan long hapdeng 1891. Kata dei ka snem 1891. U Jisu un wan ha kita ki snem. Hapoh jong kita ki snem. Ar jia ko. He, sejak. To, shong kumne, ngan pynkut kumne. Don shibun ki briew kiba ïathuhlypa kumne ha ka pyrthei. Kaba phi, lada phi sngew kwah ban tip, phi lah ban ïoh ïa kane napoh phone. Na Google phi lah ban ïoh, na ki kynja, na ka ChatGPT phi lah ban ïoh, na ki AI apps phi lah ban ïoh ïa kine kiei kiei. Lada phi sngew interest kai, phi sngew don mynsiem ban tip shaphang kine kiei kiei. Ki prophet jong ngi shane ruh ki ïathuhlypa kumne hi. Ngan ïathuh phi lypa, kim pher na kine kiba nga dep pule phi mynta. Ki dei kijuh.